Ki kena ya lekai under 17 nak skul Mynken Christian High Secondary School Riboy District. Kila Shah jied ban mikmat ya ke India Shah kalumpung ya lekai second Indo-French football tournament. Kaban long ha Paris na du ka arpasan tarik naiwing uban wan. Ka skul Mynken Christian High Secondary School kadai ka basyak rem no ha ka jingala kai final jong ka 63rd Subroto Cup International Football Tournament. Kabadang syukut shen ha Bengaluru ha ka TG English School na ka jela Manipur. Ya kini ki artili ki kinhun la khot ngobhada ka Mukherjee Sports Education Society bakin mikmat ya ka India syakate ka lumpung ya lekai kaban long ha Paris. Haba ay kublay ya kani ka kinhun na ka jela umintri rang ba o Konrad ki sangma uloong. Barabor nga dan ka jingshan ya ka baskem ha kasap ya lekai betbit jong ka kinhun ki kena jongi. Ki kena ka Mynken Christian High Secondary School kilapan pa siya kariya ka jingkot jingmot baskem bat nga ngok man banyo iya ki bakin yo mikmat ya ka India ha ka sorba ka badang syupun kutchen ya ka jingala kai Olympic. Nga kermen bakin nangsan bat nangklan bat long ka nuksa ka ba ay mensia mi ki weipan bat kit bok kerpang ru ha ka ni ka jinglet iashim bynta ha ka Indo-French football tournament. Na kaliang umintri ka tanang sports ka jela o ba siya kler warjari ru ha ka jingkren ulaong. Kini ki kena yelek kai ka jela, kilala ban penpau ya kisap ki pong jong kiling ba ka lumpung subroto ka bedang syukut shen. Kalong ka jingsarong ka bakraw ya ka jela, ban saki ya ki kena yelek kai ha ka rensan jong kiri ka pertei ban yok ban mikmat ya kari. Kani ka lumpung yelek kai kan long ha complex di sportive Marcel Cerdan ha Paris, ha kabakin dan shipotri ki kinhun ke banyelek kai nari India bat na France kumju.